Kamon i Khristan nud u ngait wa daw pynmih pat ïa i na ka jingïap shisien ka sngi. U to da em u bru u wa thik na kam i hi manu te ïap u, mih biang u, im biang u hadien le sngi na ka jingïap. U te to u Jisu Khrist. Halor ite nongrim nud i u ngait u to. Neibhah uni u bru wa ong i wa ngait ïa nga daw pynmih pat o ïa ki ha ki sngi u khadduh. U bru thik kam nga manu, kam phi manu. Te ïap u. Hadien le sngi im biang u jop u ïa ka jingïap. Phong u ïa ka met kum ïap de. Phong u ïa ka met kum pyut de. Junom la junom. Phong u ïa ka met kum ïap de. To ong u wa ngait ha nga daw pynmih pat ïa ki la thik kam nga hi. Halor ite nongrim nud u shaniah. Wa to ïa i le daw pynmih pat neibhah uni u bru ong i to u jop ïa ka jingïap. Kamon na jipang ito ki bru kum ngait ïa u Jisu. Shaphang kito ki bru kum ngait ïa u Jisu. Mane ïap ki ong ki kamni ne. Daw ïa lai sha bneng hi, daw ïa poi ha bneng, daw ïa bam kwai ha dwar Blai. Lada to kamte, te em re ïa pher wei wa ngait ïa u Jisu, wei wa ngait ïa u Jisu, em re pher. Hynrei ka jingkylli ko sakhiat, ka jingkylli ko kongsan tam to kani. U ïa u bru da wan neite na dwar u Blai, u da wan bam kwai, u wan khana ïa i shini sha pyrthai u ong sakhiat sakhiat man ka kamai ngai. U ïa u bru mem. Mem bru, u da ïap, u da lai bam kwai sha dwar u Blai, u wan wa khana i thik ong kamte. Wa ïa mutdur i wa em wa ïa ong i lehse wi bru, te ïa ngait i o u te. Wa to um tip i u jia te mane ïap te em wa ong, te ïa ngait wet i tharai kamte ne. Ap kani ka jingngait kam kani to ka jingngait ko dar khare, ka jingngait ko di mutdur, ka jingngait ko di tharai. Bom to ko, ïam lam to ka kamte nonglok da sa na makhana da sep ai. Nga u Khristan, klam na ka lain ïong Khristan. Nga nud o u shaniah ïa ka ktien ïong Jisu, wa daw pynmih pat u ïa nga neibhah o da mih pat u o jop ïa ka jingïap. Daw im biang. Lem to wam to Khristan wen ka mon nud phi u shaniah ïa u bru wa ong ïa phi wam phi em wa mane ïap u da em ruwan de u nitai. Ka mon nud phi u shaniah to bru wa ïa ong ïa i. Kamte ne tang da lade em ruwan de u ïa u khana i thik thik man skhet ka mo ong i. Ka mon nud phi u shaniah khlem proof, khlem sabut. Ïa phi. Ma to ko kam wa ong u te u bru lehse u tymmen mo. Lehse u te u wo u ïa ong i u bru rangbah. Lada to ko kamte ta biang se shabas. Ta lam to ko nong. Khana phi sep ai. I le ong nud ong sep ai ka daw to ong Jisu. Wam ngait ha nga un leit sha ka jingjot bymjukut. Kumut, wam ngait u Jisu, lada to kam ong Jisu kumut. U lai phi sha ka jingjot, jot ka wam kut de junom la junom ha ka jingjot. To ro sang suk kate. Lada to Jisu te man, da makhana. Te ka la thiah ka la dem. Te pyrkhat ïa ini.